Ke Kumno Paralok si simple pernah spy baroh segini YouTube channel jenga ke Jingtip Technology. Pada kani kesengi Paralok yang kau kan kani ke video ke Pyndonkam berkadai Shaphang emergency calls priju bet dan kapor dah ke lock screen ke dan ke tu option emergency call dia ke tu option ke Pyndonkam syubuk tapi dan hakan nuka jingeh mah syubuk ke jak phone Jongphi lah ni dah ki beri bahari kin pen pai mai ke phone Jongphi tekin wat mau ya ka option ban yo ban phone nya phi lah ni ban yo ban kren ban phi ban pen pai ke phone Jongphi lah ni dah pi dan ka accident mah ka por ba accident te ki beri ki kwa ban ayu ya ka phone Jongphi khanang baki la ban phone kin peit na ka dialer Jongphi kin tip mah ki bayem ba sam Jongphi ban pen tip ban ayu de ban le kata kwa ban Iaphi Hapoh Kane video mah den kong do kita ban le apa ni settings dah pi ni settings so search emergency bila ni kita ambil ni mah selain ini emergency call nah bila ni kita tahu emergency numbers selain itu emergency numbers bila ni kita tahu ni default dia ni emergency number 112 mah ni bila ban add kan emergency contact dia saja kan ni tai you bapi kwa ban ai mah bayi pasal Jongphi cuba dah jaga kan dah jaga phone ni dah jaga accident bila ban dah beri ki ban ayu takin you email ni emergency number kin sa phone pan atun ayu de klik you tu emergency number tes ai ni jarang tik bila ni mentang ala add you emergency number kani ka bangan matai pi menta ka de Pyndonkam bat ka de ka emergency information bila ni emergency information quickly share your personal emergency info in case of an emergency kemudian jia ki pas ni ma kum ka accident hi kam tam mi kata hi di bila ban yang tu bila ban like add dah pilih add saya sependap ki info Jongphi yang ni kerteng height pihak pen kelas cm mah dari foot dari dah feet mah dekat jingeh dekat gender Jongphi blood type dekat RH blood type dekat date of birth dekat organ donor dan pidai ni embal jo ai ke organ Jongphi ki bai mah teka ni ka ban kong pat ka health Shaphang ki health Jongphi mah Shaphang ka jing pang Jongphi enter any medical conditions you have syubuk dah pidan diabetes mah diabetes teka ni wai pat enter any medications you take tu dawai diabetes bapidi pila ban pendap tu the allergy dah pidan allergy ai kani ka wai pat ka remarks ai dah pi kwa ban ai mah ni dah pi kwa ban thok ba kumno pishim dawai kumno kapor pishim dawai kumno pila bantang ni dah pila dem nang tu selai yang ni tik dia dah pila tik tu kamu kan ke information Jongphi kelas save pila ban kelas save dan mentah syubuk dah ka ayu ka phone Jongphi dah ka lock ka phone Jongphi kini ki information dah ki beri ki lap ya ka phone Jongphi kata kapor ba accident ni bajak ka phone kini iakane kan so tuan dan dah ki kum ni dikilap ban ini ke phone ki doktor se imam dah kila rai ki Shaphang hospital dia tangkum ta pila ban pendap ni ka emergency information dengan next kan ni video kan iarap Iaphi iwe Paralok ba pila pendap tu ka emergency call mah ngi man ka por ni jo Pyndonkam ka tu ndai ka de Pyndonkam kam tam ko ma ni ki por mah jo jia ba ki ba ken sang mi la ban tip mah no por jia ya no norok dia ngi la ban bo tu kan long kaba bahai dang ibu syubuk dah kerja ka phone ro ku mene bang tu bang pen ini kong tu emergency call pila ban bo yo number neki dagi beri bahari kin pen pai ka phone Jongphi datang ta pola baieid Khublei Shibun pila pe ikini video jangan ngi kan video kan long kaba iarap bahabat kan long kaba mentoi bahai pi iwe pe iwe mah Khublei Shibun like share subscribe